tang hakawe ka jaka ni ka than ki gams niu ki jalang ru sha ki we ki jaka bat ka ni ka penpau bagi brio menta ki dalong shisha ki ba slor banle ya ki kam ki ba penshongs airpat ya ki we bat ka we na kom kini ki jingja ki ba ngin pentip shapi ka de ka jingja ka bla ja ha ka snong marang jaido West Khasi Hills district kani ka jingja ka de ka bla ja ha ka khatn riu tarik risau araja arpusan ka jing tip ka bla yo pdiang halor kani ka jingja ka de lingba ka jing yo ya ka ejahar ka bla ujor han Nongstoiñ police station da ka kurim jong ubriu bla Shadung ha we pat ubriu hakani ka ejahar ka bala ujor haka khat nyau tarik risau arja arpusan da ka kurim jong brio bala Shadung ka bangim penpau kerteng na ka jingkerpat jong ka trai ka ba ujor la ong ba utenga jong ka ubana ka snong marang jaido ula Shadung da ka wat haka khat nri tarik risau arja arpusan haka por shipo beje min met hapo ka tehi ka snong hau brio bala ithu kerteng kum u giben ses yau pnya ubadei u nongshong snong na ka jo ka snong hakani ka ejahar la batairu hakate ka sngi ka badan ka jingja uwei uparalok jong ubriu ubadung yo kurim jong ka la don ubriu ba amla ban ithu kerteng ubalaya rap ban penthaba da torchlight mobile phone yaki khmat utenga jong ka khnang ba unam yo issue haka ejahar la ong ba gibenes ubadung yo kurim jong ka ude ubaju yai berngam berset yaka kata la bon sin da ka berngam ban penyap ban yakani ka jingja jong ka jingsha dung wat ukurim gani ka longkme lalap da weu Rangbah ubla ithu kerteng kumuba penslur bor nonglang ubana ka snong marang jaido hi bat deiling ba jung u balala banyarap bat pentip yakani ka jingja shaki para nongsong snong kabaki sayo ban penkit marmar se civil hospital Nongstoiñ ban yo jaka jing sumar namar ka jing play bat ka jing mi ka snam Haswa kani ka jingja kani ka longkme kala dep ruban ujor ejahar yo gibenes house nam arajar khatsan halor ki kam huri hura ki bla penmi bat ru ka jing berngam berset henrei kani ka kam kala betno hadien ka jingdon ka jekran yasuk tangba klampoi perkhat uniu brio how news nam bo un sepen ipat da ka te ka kam ka bala pentriam yaki babon halor kini ka jingja nakalyang kani ka longkme kala kerpat jor yaki Pulit ka Nongstoiñ police station bakin shemkhia ya kani ka kam runar kat kum ki kendon ki badai jong ka an hakawai pat kalyang la yo jing tip bagi Pulit ya menta kidang penlong ya ke jing Thwet ka bajor yaw ni ubrio uba Donkti hakate ka kam Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya